Puli gede ke AKASHVANI Shillong ke khubor ban puli di kesan ni jana kimat bokongsan joko khubor. Pli ka niti ayog ya ke jinge lapat ba bat tengkai ke ka jal utsaf ke bakat san skilenter. Penong jinge lang usket tri ki kam korbari ke sarkar India bat ki he sarkar ke Assam bat Meghalaya halo ki kam ka Japut. Da ka jinge lang pat ba Ahmad Pran an penlong ka New Trap Youth Council ban penpau ki jing persya bat ban kring jing mut halor ki jing snew no drugs. Bat wer ke Shillong la jong football club ya kinong kersyan ke club ban one register kum ki dikot jong ke club. Ki kubor ki babnya. Ka niti ayuk kala pelat pet ba bat penstang ya ke jal utsaf bakat san skilenter henen ke sngi ban kring jingmut halor ke jing dan kam bat tengkai bat rukom pendan kam ko halor kumno ban sumar bat penne pensa ki telong ki ban yai biteng ha ke jing penmi ko ka jal utsaf kadi ke jela pat ba ban pen unlong ya ka thong menteri rang ba du nan Modi ubla ajingmut ru ban pendan kam da ka kerteng jal utsaf Haka jiyalang ba kabalay jong ki chief secretary na baro ki jilakari kabala long hau benay no pra jong snem balala. Ka jing penlong ye ka jal utsaf bakat san singi kalalong da ka jingi trelang bat ka National Jal Jeevan Mission bat ru bat ka Department of Drinking Water and Sanitation jong katanat Jal Shakti jong sarkar India. Secretary ketenat korbari jong ke sarkar India Govind Mahan. Ula penlong jigelang bat ki officer jong ki artli ki jela jong ni kathan kata ka jela Assam bat Meghalaya. Hanong ba Guwahati bani keren ye tai helor ki mat ki bedei bat ka jinge ka Japut. Ki officer na baro artli ki te ki jela ki bakenthop ru ye ki chief secretary ki ledan kat ak te ki jigelang. Unong ay kubor jong ka AKASHVANI upentip ba nakaliang ke sarkar Pedeng bat ke sarkar Assam kaya sim ye ki sin jam tre kam ban penbet ye ki kam ka Japut ha ka than sete lam mingi ka jelang ke belalong ha Guwahati nen ke sngi rengkat bat secretary ke tenat korbari kan pen klan chusu ye ke ke ba ka jela Assam bat Meghalaya kala dep bane penbet paramaki halor ki kap tu kat nikimat. Hadim kejelang ke belakot ia ki officer ke Assam bat Meghalaya Govind Mohan ula penlong pat saya kejelang bat ki chief secretary jong ke jela Assam bat jong ke jela Arunachal Pradesh halor ki kam ki bedei bat uput usam. Ka sarkar Meghalaya klara ban penperking ia ki rukom trikam jong ka ha ke jele persya ia ki jing snew jong ke jing khai drugs ha ka ba ka sarkar ka penpau ki jung thmu ban bu ya ka unit ka bakerpang jong ka anti narcotic task force ANTF ka ban khmi kerpang tang ki jing trekam persya ki jing khayi ki jing di pen buat ya ka ni le thu do menteri ka tanat social welfare jong ka jela uba pol leng do hadin bula khat jelang bat ka kunhun mikmat na ka seng New Trap Youth Council HYC ha Shillong ha ka sibaar ka tanat pulit jong Meghalaya kala don lepa ya ka anti narcotic task force handai ke sarkar jela kala penpau ba ka don jung thmu ban bu ya ka unit ANTF ka bakerpang ka ban phai khmat bat korbar thek tang halor ki kam ki baha pakathop anti narcotics operations kinong rep jong ka West Giant Hills district kila syak tajur haba ka eryong ernget ka bajur rengkat bat upria bat ulap ba kila penjular ya ki marrep ha kilengkha kabalong ka jing treshi tam ka babaro sisnem ka jong ki tang ha pedeng si phangpor ha ka jan mit jong ka sibaar kisinong ki bela sak tajur na ketika borlen shop ka mariang kilong ka sinong mustem muplang musakhya samanong bat kibi kisinong ki ba markhap bat ki ba haba ka por ot kadang susdang Kirang ba sinong jong kita kisinong ki yathu ba nakaliang jong ki kilala ajing tip so block development officer jong ka Thalasken community and rural development block halor ketika jing ja bat kila ongru ba kim patla setiaban lum jing khen ye ki jing du nong ha ka por ba kile dan ajing tip si ki bor sarkar nakadaw ba ketika jing wan shop jong ki bor mariang kala ja ha ka por bala jan met
ya ki jing do nang baro on sala ban lum jing khen bnia hadin bla dep ki jing jurep bat jing sarjamen da ki bor ki berikmi kani ka khubor ka wan shapina ka Akashvani Shillong kani gede ka Akashvani Shillong bat mentang ini beteng ye ki khubor ki berangsa kaseng neutrap Youth Council nim kesngi kelas dang ban pelat pat ba ya ka poster campaign ka bateng ban pen phai ki khmat jong ki babon she ki jingsni ki banang yai kem rei nakadaw jong drugs bat ru ban pen bore ka sarkar bakan shim ka rai bat ban le ka badan kam da ki jingtho ki ba pin khi ya ka san perkhat ban pusan ki dikhot jong ka HYC ki la mi she ki surok bat pen pau ye la ki jing sokhya habakren ni kilat patai khubor u president jok HYC u ba roy kupar sinram ula pen benai ki jing chmu ban pen long da ka jingelang pat ba hamot pran mentang singi ka neutre unai wing ka ba ka jing chmu jong ka long ban yo ya ka jing kersan ki pat ba halor ka jing pen bore ka sarkar bakan pen bet bat le no e ka badan kam halor ka jing jelei jong ki kam sini na drugs ka Shillong Lajong Football Club kabalong kawin ki club ili kai football ba paunam tam hakari India kalapin bena ya ka membership program ka bathamai na ka benda ka I League season arajar arpusaw arpusan ka I League arajar arpusaw arpusan balapin long da ka All India Football Federation kan sedang hak arpu artrik mentau benai nai wing ka thong jong ka Shillong Lajong membership program kalong ban ai jingi thu ban ai khublei bat ru ban ai buram ya ka jing kersan ka ba klem sange jong ki nong kersan jong ka club gi du khat nong kersan jong ka Shillong Lajong kin yo ya bun ki jing metoy ki bekem thop ya ka jing yo e ki tiket habadan ka jing ele kai da ka basim kerpang suai ki jing ai kerpang jong ka club bat ka jing yo thit ye ki tiket ha ka dor ka bala penduna ha ka lempung I League ha Shillong ki nong kersan kila ban register ela di ban yo rung kum ki dikhot ha ka membership program jong ka Shillong Lajong Football Club lengba ka official club social media page bat kila ru ban register ela di ha ka office jong ka Shillong Lajong Football Club ka badan ha Center Point Hotel Police Bazaar ka sarkar Sikkim kala sengnong rin ya ka Sikkim State High Level Committee SSHLC banwat ikilat linti na kabanta ban kunthop ya ki khatar pili ki jat bin ri jong ka jilla ha ka thop scheduled tribe ya kani kasin jam ka sarkar Sikkim kala shim hadin ba umantri jong ka tribal affairs jong ka sarkar India ujual oram ula krenda ka basai ba ka office u registrar general of India ORGI kam shim la ya chaprang halor kani ki jingkerpa ka SSHLC ka barang sudep thau thamai ka badan khat arngut ki dikhon ka kanthop ru ki shampang kum u Dr. Satyabrata Chakrabarti u Deputy Director Barim jong ka Archaeological Survey of India ASI bat u Ragan Datta u balong u Head Officer Barim jong ka ORGI kattu gani ka khubor lakut ka balawan shapina ka Akashvani Shillong hakapor Prabaji ngini so pat ka Daily Station na kabanta ki khubor ki banwan naka